Kanegade ko All India Radio Shillong ki khubor ban puleru Elmar Arwar. Kimat bakongsan jong ki khubor man ta ka step ka khat khandai tare unai weng kilong. On one umantri ka tangat pule dangwe jong kari udhar mandra pradhan Shillong ba Shillong ha ka arpui tare man ta ubnai ban play ka office jong ka Shillong Center jong ka Central Institute of Hindi Agra hamauding liang. Yasai MOU ka sarkar jala bat ka World Food Program khanang ban la ban ajirap syaki army lengut kinong yo jimentoy. Pentip umantri rang ba ka jala meglea ukanat ke sangma ba on pleno ya ka Tribal Research Institute ha ka sitari unai lo jong sunam 8000 RPR bat pelat ka Research Innovation bat Publication Cell jong ka Shillong College ya ka journal ka basaw ka bala ay kateng Echoes from the Hills. Haswa banay siya ki khubor ki babanya tungin ya sangap shwa khandiat ya kini ki jintum na ki kam. Kalbagari India kala thau history ban pendap ya kajing ai tika ya da covid khat khandai sya ka palat shispa klo terli ki dawai tika ya da covid hakari ko All India Radio Shillong ka ai khoblei ban ai buram kerpang ya baro ki doctor ki nurse lembat ki wede ki nong trei bala hakmat e banya khun ya ka khlam covid khat khandai bar kumju ru ya baro ki tu kiladap shim ya tika ya da covid ban pen urlong ya kajing hu jonggari ban kinjo ya uni umaumer wala kari kalapoi hauni umaumer ngikintu ya kinong sangap ki jongi ba kajing khun persya ya ka khlam covid khat khandai kampat kun ngikintu ru ya kinong sangap ki jongi ba kin shim ya tika ya da covid ha ka pol balabo bat kintu lang ya kiwe ba kin shim lang ya tika ya da covid kema ban but rempi ya kini ki lightly ki jing batha ki basong dang ya ki mas pin ya janga iwe ni iwe pat bat sai kho ya la ki ti bat khmat man la ka por da pirangam kilo ki jingtip shapang o covid khat khandai phila ban phone ha ki national helpline number ki balong not iwe ar lai khandai no pra not sound real but iwe not no san but nak benta ka jala meglea ki helpline number ki dei shispa pra but iwe not no not ki khubor ki babnya Menteri ke Sarkar Pedeng ubari pet ya katarat puli dangle jongkari udhar mandra pradhan unwan Shillong ba Shillong ha ka arpui terik minta ubnai banwan play ya ka office jongka Shillong Center jongka Central Institute of Hindi Agra hamaudin liang nalor ki nong hikai bat ki officer jongka Central Institute of Hindi Agra onya dan langru ki officer jongka Sarkar jala meglea ha ka negesngi wan jong menteri ke puli dangle jongkari sya ka nong ba Shillong Kari India kadang ya kendo jing e banyak kun persya ya kajing kerdo bam jong ki kelung khna bat bon ki kelung khna ha kari ki hab ban shat ngan hadu menta menne Menteri katangat Food and Civil Supply jong sarkar jala megalaya ujiam stangma heng kesni uralet syak program jong ka World Food Program ka ba kajing thu kajongka kalong ban pendiang bam babhai ki kelung khna harengkat kajing khot jing suba jong kajing pinsam ki marbam ha kani kasni ka sarkar jala megalaya kala soiru ya ka MOU bat ka World Food Program khanang ban la ban ajing rap syaki army lengut kinong yo jimentoy ujen sangma haba ajing kan ha ka kasni urong ba ka sarkar jala kadang pengklain ya ka jing sam marbam ha ka jala khanang bakini ka jing rap kin poi bet syaki ti jong kitu kiba lehok banyo ya kila jing rap ha ka imlang ka salang Kapan India Awareness and Outreach Program kabalayat minta shibnai tam kalapoi no syabakut hakini khiliat sngi baladem ka South Garo Hills District kalalong sa Kawai District balapelong ya kani ka awareness program bat kani ka awareness program lapelong da ka District Legal Service Authority South Garo Hills kabalong hukum shibanta jong jing rakhe ya ka azadi ka Amrit Mahotsav hakani ka program kaladon ru ka jing ai awareness halor kanalsa bat ka jing rekam ya ki scheme ba pher jong ki baduk bajanjar kaladon ru ka photo exhibition hakani ka jing rakhe ya ka legal awareness week ka balasdang nalu ka atadek urisau jong mentausnem Chief Judicial Magistrate uba Daniel Marmanyang ulapnya ya kini ke program bat yakran ru ya bun ki scheme kum ka Jawahal Gram Samriddhi Yojana lembat kiwe Kayang bisal bakhli do jongkari ke Supreme Court kala kentat ya kajing mudui bala mudui dan remut ki khana pule halor kajing pelong ya ki term exams na ka benta ki class 10 bat class 12 jong ka CBSE ne Central Board of Secondary Education bat ka ICSE ne ki Indian Certificate of Secondary Education lemba ka hybrid mode ha ka jaka jong ka PE ne Physical Education ka bench ka bakan thop ya Justice AM Khanwilkar bat Justice Siti Ravi Kumar kila penpau ba ka exams jong kini ki atli ki board kila dap sedang bat kendan jing e ada kayeng bisa katuklar halor kani mentam ka bench ka pentip ru ba kelas lempalat ba kayeng bisa kan tuklar nama ka exams menta omla syu ban penkerya ya kam kani ko All India Radio Shillong ka balam shipi ya ki kubor
Ka Alliance Air kalapin bana ya kajing pli ya ki multiple flight operation ha ka than chete lamingi bat man pinya so ya ka than chete lamingi bat ki wede ki than jongari Ka Alliance Air kan sedang ya kajing ajing syakri ka jongka nado ka apu atrik mentau banai bat kanya na gati sa Shillong bat sedu sa Dimapur bat kon phai biang na kaju kalenti kane kajing ya jong lingsun kata na gati sa Shillong bat sedu sa Dimapur bat banwan phai biang kaya lemba ka ACS udan scheme jong sarkar pedeng kini ke airline kan bu ikiling sun ki bandan nyopot li ke jakasyong na kabenda kini kinong ba bat kasni banyai kini ke airline kan long hakas ni ningkong sni balang sni thodeng bat sni sajan Menteri lang ba ka jilla Meghalaya ukonat sangma hinin kasni ula pentip ba ka Tribal Research Institute balabay pisa da ka Ministry of Tribal Affairs jong ka sarkar pedeng bat ka baderu ka jing ang no jong khpa jong upon lo isangma on saplino ha ka sitarik jong unay lo jong usnam arajar arpuar ya kani ukonrat ulayatho ha ka Mekong Festival hababa damgre ha ka ba kani ka silang puli ka don Shosho hagane ka Mekong Festival Menteri lang ba ka jilla Meghalaya ukonat sangma ula pelat lu ya ka logo jong ka jingdap sanpo snem ka jilla Meghalaya house nem arajar arpuar une logo open iru ya ka jingni jong ka jilla Meghalaya lemba ka jinglong riulum ka jongkam Palat shispa khat sau kulos sau punre lakteli ki COVID vaccine dose ladap banai hakari lemba ka nationwide vaccination drive Katalat ka koy kaya jonggari ka pentip bahapo kini ki arp saw kanta ki bladep kari India ka don sa khatoi hajar khandai spa khat khandai ngot ki blayo thma yo covid khat khandai ka jingdon ki bakoy na covid khat khandai ha kari ka long khandai pupra pun arp pupra na si spa ka balong ka bahya tam ngadu jong lebe jong usnam ar hajar arpo Katalat ka koy kaya ka pentip ru